Teli ki benta naka bangala seng nongrim naka benta jong kani ke jinga selok ki keren bat ki yathu yangi ya ka jingjia kabalaja haka jing em jong uta ubriu yau balakot lani latip ya ka kerteng jong ukum ujairas ka gospel ka jong Luka Markos hakalenong kabasan kadekot ka baar puar ka ayangi tang kandiat ki jing yathu lani ke jing batai syapang jong u kalong ka basngo pala bala dangin pai syakini ki benta jo ka Bible nyem yo i bandon ki jing tho ki ban tho sibun syapang jong u henrei hang ni ka gospel ka jong u Markos laong baulong unong sensyar jong ka sinagog ha Kapernaum bat laong ru baulong uwei na pedeng jong kinong elam niam bala itu da kibabun kibalang kumta ngila banong bau niu briu ujairas ubalong uwei na kinongelam niam joki jiu ulong ubriu ubakit kia yala ka jong ka kamram uba syakri bat pendep ya ki benta ki bau blai ula syania bat ula dawa hau bat uba persyangru banle yala ka jong ka kam da ka jing syithem baro para bangit pait baki parlok baro kalong ka ba pelapat bawat ladau niu briu ulong kumta ulong riu niam uba trei ya kakam ka jong ublay uba syakri ya ublay uba penlut kapor hakabaya lam ya ki briu la banong syaka jing syakri ya ublay henrei kita kim sim khang pat ya niu briu na ka ba ya kendu ya ki jing na ka ba umat ya ki jing haka jing em jong u ka Bible ke thu yangi la da phin pai shikini ki benta ki bangala kedaw ahmad ba ka jing ka ba ma u ya kendu kalong namar ba ikun ken thai jong u ibatang marwei ibala khat arsnem karta ila ya kendu bat yo ya ka jing sitom ka jing pang ka bajur bat kum taru ila don hakatumir jong kajing yap ujairas ulong ubriu jong ublay la banong ujairas ulong uriu niam ulong unong yalam jo ka sinagog kumbala keren syakmat henreng yu i babaro ki ba mau umat baro ki ba u ya kendu kila kedau ba u haban le ya ka wei ba kata kalong banwat ya kilat jong kajing yarap bat ka Bible ke thu susu yangi haba utip ba ujisu ulong ubadon bor ubala banle iki kamba bat banle iki kampla ka Bible ke thu yangi baula lej syau jisu bat haba ulia kendu ya ula dem krup ula kerpat red ru hau bat sengap ka Bible ka ong la pin pej ye ki benta jong ka gospel ka jong Markos ka nong ka basan ka dekat ka arpulai bat ula duai sikadai ya da ong ka kunrit jonga ka hatemir ka jingyap to wan bu yala ka kti haka ban yo ban pen khia ya ka ba kan em para bangai bait ki parlok baro jaira sangni ngiui wala daw lolong ubriu ba syakriu blay wala daw lolong ubriu bolong involve haki ki biasno ba blay henry kita ki ba mau ule lani usyakriru kembiang ka ba ujairas uyo i ba usngu thu hang ni kalong balada don kanu ka ba mau dai banle kata kalong bau dai banle chau jisu udai ban ra yala ka jong ke jing yala ka jong ke jing don kam mau jisu kanang ya ka ban penyo hau ya ka jing pen khia para bangai peit ngakwa ya ka ban sange hang ni ya ka ni ka jing jia henrai ngakwa ba ma phi phin kham puli kham panya susu ya baro kini ki lai tili ki benta ban yu i ki jing phla jong ka ni ka jing jia kum bagalong henrai na ka ni ka jing jia kidon katu kani ki bangakua bangi ngin ya tirlang hakani kano paisngi ki banlong ka kubor nganget scam naga benta jongi baro habangi don hakani ka sngi bakerpang kabaka balang ka penlong
ya kan ni kajing seng ya lap kajing sisya ka paningkong ka pangakwa pamangi ngini yo ilang habangi pai siya kan ni kajing dia ka ba ngiliapet bat kedaw siya kamat ngiyo ya kawai kajing sisya ka basyay kumba ujairas ulong ubriw bat udon la kajong kajing yasyam la ni kajing ya kendu ha kajing jong u ngiyo ya kawai kajing sisya ka basyay bakata kajing sisya ka long Paiway nangi kum kibriw ngilong kibakordor hakmat jong ublay ngila bantre ya kanu kakam kala bandai kakam ka jong ublay kabangi trey bat syakri haki benta kibiasno bagabalang lani kila banlong kiwi pat kikam bagi jing syakri bangi trey kila bandai kikam kibahe lani kila banlong kikam kiberit kila bandai kikam kibalong ahmat kibakiwi kiyoi lani kikam kibamdon manu menuru kiyoi henry jing sisya kalong bangilong kibakordor uplay yoi ya kata kajing long koridor jong kajing jongi bat kajing syakri kibamangi ngitrey bat ngi kendu bat ngimat kajing hakani kano apai sengi ka benang ngap ya ketien jong ublay parlok bait ublay upen kan mau yang ngapat ya pi bangilong kiba koridor haduk kata-kata hakmat jong ulah tahu koridor yang ngapat ya pi bat ngilong kiba koridor hakmat jong kajing sisya ka baar ka bangi ngila banyui habangi pai siya kini kajing sisya jong kani ka ketien ka jong ublay kalong kumba kalalong yaw jairas kaba mga pat mapingim day ban kelet kalong wat ladangi don kanu kakerdan bat kajing long jong kajing kam khang yangi na kabangi ya kendu ya kajing kajing tang kajing long jong ikum kikun jong kabalang tang kajing don kerteng jong ya ka register jong kabalang kam khang lane kam biang ya kaban pelat yangi nakinu nu kajing kiba mangi ngila ban ya kendu kiba mangi ngila ban mat lane ban syam ha kajing ya lenti jong kajing jongi kum kibre ha kajing sisya ngimla ya kaban mudur bat ban syempang habangi pai bat kmi ya kajing ya lenti jo kajing jongi kum kibriu hakani kajing ya lenti jo kajing ngimat ya kajing kibang ngimla ban mudur kini ki kendiat por kiban letno nado umat jong kasnem arajar arpau hadu kani ka por ka menta kat pangidang selok naga ketien jong ublay ngiya kendo ya kajing kibang ngimla ban mudur kijing kibala kata mdai tang yangi haki yeng mdai tang haka imlang salang bangidon mdai tang haka jela jongi mdai tang haka ri india ka bahe henraya ka pertai ngilamat ngila syakta haka dur ka bakame ha uniu kenyang jing pangu covid-19 ubalawan ra ka jing ka bakraw na ka bentagi babun walada kalong ka basngausi lani ka basngau diaupat bagi dang don rubon ba kibriu kat bangidang ya keren mentaru da ka baburom kibadang nyosting kibadang keren biria kibadang nyautala henrei mla ban mudur bah pedeng jong kita kijing keren kiba kibriu ki keren kat kum kijing syam ba kijing kendo jong ki ngiyoi ngiyat leng ba bat ngimat ya kani ka por ka ba jong kani ka khlam ka ba kani kijing na uniu covid kalalen shop hado kata-kata ya kita kibia syam kibia kendo bat kiba mat ya ka dangah kani ka sengi baar ka balalet no ngalayo ya ka phone call ka bangang don na kaying naiway nakikon jong ka balang iladap da kajing ngosi ilayam yong pastor ngong pidonang no yong adon menta civil hospital iparaken si jonga ila si tom makini ke kendiat sengi menta lawan rai ya hospital ndai ka bas ngosi kalong ba kila detect ba ila sya akhta hauk nyang covid bat ila khalat no idang don dang tang haki lai po haki 30s bat lai ngot ki khon ki badang ret para bangai pit kidi kejing ki pamangi ngi kendo
ngila ban em majan jong ublay, ngila ban em jengai no ublay, ngila ban long serious bat ublay, lani ngila ban num nyu, ngila ban dan nyu ban num dan nyu tan ye ki bias no bat ublay, henry ngi mat bat ngi kendu ye kini ke jing bagini ke jing ki kta ye ke jing em bag jing ya lenti jongi. Nang ta susu ke ka bamangi i habang ibisar ye ka jing em bat ye ka long brio man brio jongi ngimat tang ye ka jing namar jong uniu kenyang jing pang henry ngimat ngi syakta haki babun ki wei patru ki jing pang ki jing sitom ki bakta bat ki bapen kuslai bat ki bawan ra jing ye ka jing em jongi kum ki brio kano ka kata yang i kum ki kpa kum ki nongelam jo ka balang. Nado ubnai Januari hado ubnai April kat bangadang pet ialah kajong kajingja ka baja ka balang idu kendai ngut ki para banget tang hapadang umi bat ujun kat nyongut ki para banget kendai ngut ki bamat ya kajing syakta au kenyang jing pang bat ki baklat bat ki weipat ki bamat ya ki weipat ki jing sitom ki jing pang ki belawan ra ka jing ya ka ying ka sem bat ki belakta bat simno ya ka jing emru. Danga kani kesengi sajan ka balalet no ngalayo ya ka phone call naiway nakiri orang ba halaga jong ka balang baraba ila phone yang pastor ngam simla ban mudur bat ban poi perkhat kadon ka jing thut ka jing wet ha ka met ngalalet ya ka ban pha tes nrela sem pen ban bagadon ka kansa duai lem pastor ngadai ban mi ino ban let no ban wat ya kajing sumar ka bakhamba sekilat kilenti ki bakhampli tang bangas ngutu syai bau blay ulong ubah khmat ban ubadon ka bor ban penkia hap ban wat ya kajing erap kumju ngim la alat ni kajing bang ya kendu ngim la alat ni kajing syam ki babun ki bamangi ngimat ha kajing ya lenti jo kajing im lok payet kala ban long kat bangi dang ya snap ya kani ka khtin ka jong ublai ru ngapat ma phi ngidang mat ya ki babun ki jing hala ka jong kajing im jongi la ka long personally la ni la ka long kum ka yeng ka sem ngimat ya ki kajing ngi imru hakis ngi ki bakas sensyar bah kawai pat kajing pang hakini ki por bakata kalong kajing pang jong kajing syaptin kafia psychosis katrei bat ka khta borba ye ki babun ba ki brio bat ki don si bon ba ki brio ki bayo ye kajing sitom kajing pang ki bakta ya ka bor jong kajing perkhat perdan ki bakta ya ka bor jong kajing im kajing long jing mani kabas ngusi kalong bakini kijing kiba wan nakani kajing pang jong kajing syapting ki khta aru ya kajing nget jongi kilen shop ya kajing nget teng wala dang ilong ki khun jong ublay kiba nget ha ublay kiba syakri ya ublay kiba persyang ban le ya ka mon jong u kani kajing pang jong kajing syapting ka kejap ka khta ka khnyot bat kale donbor bat ka bat wat ya ka jinget ka persyang pan pentronya kai pin maap yang anang ni na kajaka ka bakentang ngamban si ban ong habang ila mahat ya ka jing na marjong ka ni ka khlam ngiliap hai show play ha ka jing duai ka wei pa ka wei ka thliu yeng ka duai wei pa wei ubanget uduai ka wei pa ka wei ka balang ka duai bat kum balai lam ne ha ka jing pulis dang ni duai pa ublai un play kalat kalenti kajing pen khia ka long ka jong utrai henry ki lat kilenti ki long leng baki no ki bor la ka di ka bor ki hospital la ka di ki doktor ki nurse la ka di ki bor jong ki jing yarap ki bahaka no dur ni duai ublay ayang i ka jupat ni yo ki vaccines ki ban yarap ki brio kanang ban kersan ban yada ban pelat ya ka jing im na ka jing yap Nregai ka baja kajing tieng kasensyar don bor kajing im jongi pin mahap yang nang ni na kajaka bakentang ki don bun ki be keren bat nga o ki ong isep tieng yo ka dei nau setan ni sep tieng bayo ngiyap kloy ni sep tieng bayo ki don ki te ki chip lesi ketika kam jong 666 ni sep tieng bat kajing sep tieng kasensyar yang i na do ki jaka sor hado ki jaka kendong para banget bet
ngimat ya kini ke jing ngimat ya kini ke jing ale, ngimat ya kini ke jing pang, ngimat ya kini ke jing siap tiang ke jing lenti jongi pat kamkut tang hang ta ngiem susu akis ngi bat kipor kibang yoi ya ka jing yang ras ya ka jing yang rasi jong ka bor jong ka pop ngi yoi ba ka bor jong ka pop kayang don bor kayang rat ba pin map yang nang ni nang kacaka ka ba kentang nyimban si kelam yoi yaki ki baja haka saudong saukun ka ba mga pat mapingi em ngisong ngisa saudong saukun jongi ngi yoi yaki kiba yeng haka dur jong ki jing snio kiba bunjat kiba khta pat kiba kejap ya ka jing em jongi kijing sniu ki sniu ka sme ka bamla ban mudur ka basirkai ka bayeng ka tu ka bamsap ka bamla ban mudur ka bayeng bat kendiat por mensuada ka baburam pikan mau la tho wat hakikot kuboru bawat hapedeng jong ka por bangiat leng ba ya ka khlam ki briu kita ngop hai kijing sniu ki briu kita ngop haki auria haki kam snova pat haki kam jakhaliaru bat kijing mi jong kini ki long kijing pat jing pra jong ki long yeng ki long sem kijing or pat kijing or pra jong ki long yeng long sem uplay ula ayang ikalat lesi wat ladang yui ya kata kajing long negatif jong niu khnyang jing pang uplay ayang ya ka wei ka bangingila ban yui lesi bagata kalong kalat bangingila ban ya syong lang siing kalat bangina don lang kum ka family kalat ba ukpa ka kami ki khon ki khti kenya syong lang pan pai so uplay pan sakri uplay henry slosi ban yui ba pedeng jo kita ki ai baro kani ka bor jo kajing sniu kani ka bor ka jong man ka tray don buhar bat ngosi banang what happening ki por ki bakum ki niru ki don buhon ki yeng ki ba mat ki jing orpat ki jing ya dei ki ba pra ki ba senjor jing ya dei si tengah ka ba kulmar ka jing ya dei jo ki kemi ki papat ki khon ki ba kulmar ka jing ya dei ki long yeng long sem ka ba mat ki jing dang kendiat pohar mentah ngayo ay kaway ka phone call hakabala kerpat yang aban duhay lam si pastor ang itay long kami namar bau kupa jong kikuan maap yang ada kababuram udan affair sabar naka relationship jong i udan affair kikuan kikti hayeng hiray udan affair snap para bangay payet kalong ka por ka ba kalong ka por ka ba sirkay kalong ka por ka ba jenjar hado kata para mga puson ni ka nagakatiyan ka jong uplay ngas ngaw kumanong kumbau jairas umat ya ka ni ka problem umat ya ka ni ka jing haka yeng haka sem jong u haka renyeng jong ikon iba kan arsnem iba pang bat ibada pang joru nganget haka ni ka no pais ngila dangin tir ya ka jing jongi wei pai wei ya lagi jong kilong yeng kilong sem jongi ru nganget scam ngenum ya per naka ka bau jaras umat ngimat ya kini jing laki long personal ngimat ya kini jing laki kta ya ka long yeng long sem ngimat ya kini jing laka kta ya ka lang ya ka salang ru tian ka jing keli ya kini ka janmiet kalong kat bangidang sngap ban sya skor ka ktien jong ublay kat bangidang sngap bat puson ru ya kini jing sisya bat kat bangidang ya pet ya ka jing jong ni ubriu jairas jingkeli kalong hatungin syu sngap hatungin syuut ngin syuyam haladihi badahla ka jong ka jing jongi namar kini ki jing ki babun ki balen shop yangi ki baban khia yangi ki bakta yangi hatungin syuyam ngin syuut pengin syusa tangangi ka kubor jong kani ka janmit ka jing sisya ka balai bat ka khaddu kolong kai ka bau jairas ulale habau lu yoi ya kani ka jing ka badon hayeng habau lu yoi ba kani ka jing kalong ka bajur sisya kada do bai kun jong ui dan hakat temir juga jing yapi jairas ula kut jing mut ban let ban ya shem yau jisu ulayar naki kenjang jong kijing te jing khum baro ban le chati shaka jakka bau jisu don ban ye shem yau jisu khum bau long
amar bau tip bau Jisu udan kabor ya kaban yarap sngo iet ban perkat ulalet show Jisu Maria poi ulat dem ke kijat kajing sngo rit shim sngo he shim sngo meng shim wan dekadur ka bas sngo sarong ngalong unong yalam yam ngalong uri orang ba kum tater ula shu dembet bat ula kerpat ubong ka Bible ulong ka kun jonga kadon hakat mer jong ka jing yap ali to wan sa kayeng jonga boya ka khti jong me hai nganget pe inyo ya ka jing kaya lada phin let sa kani ka sin para bangai beit daka ba pipin pule ka Bible phin I ka jing ja bas ngos nei ba kat bau Jairus udang ya keren bau Jisu kumne sa si phangpor nang ta lawan mare ki brio na yeng jong hey Jairus wat pen si tom shu yo kan rat wat pen si tom shu yo ikna im don shu ila khalat hapadeng kita ki tension le si hapadeng ke jing bang sngau thu shu jong ki bau ya kendo bot ulamat ula kut jing mot ya ka ban shu ngap ban shu pendem ban shu pai bat ai tilut ki baro how Jisu kumbagalong Jisu ru ulalet bat sha ka yeng jong pipule ki benta ki bakham sepo ndah ba kila poi hayeng kila buon ki bayam brio ula pha no ya ki sabar kila rung hang ta ka yeng ula pai sei tai khna ong ka Bible ber long talita kumi ko kena nga ong hapa tuyeng ka kena kabala khalat no kala yeng kalamat ya ka jing kabatamai para bangai bi hapateng jong ni ka por ka bangi ngap ya ka ktien ka jong ublai hapateng ni ka por ka ba ublai la plilat ya ka balang ka jong ublai ban beteng bat penlong ya ka ni ka jing seng yalap ka bagi jule Sisian sisnem kumni hapedeng juga ni ka por ka bakar pangru ka bangira khiru akan ni ka sengi kumbaka assembly ka labu ya ka revival Sunday ngasngo baka ni ka di ka por ka ba biang baha pamanga pat mapi nginyo I biang sa sisian ya ka bor ka ba pla ka ba ublay jonga bat jongpi ulaban le ka jing jongi tang bakita ki jing jakin ja tang ladanga bat mapi ni pai bat ngilet show play kajing mut kelum jong ke revival kemut pai biang sa sisian sha ublay pastor hikai ka theology hakapor mengidang dana sora ngadang kan mau bha bai batai ba dia thu sha phangu kalbat uwe ni ki theologian ki basir ki ba khrau jo to ko por ha pakala don ka jing hiar jo ka jing long jing man jo ka balang kristan ha kita ki 15th century ha bala keliu ke ka badai banle ko khalbat ke ka badai banle tang ka wei ong pi hab banle get back to the Bible ban mentah kan ni ko por Jairus upen kan mau yang apa dia pi para bangai pi compare la karit la ka khrau kijing shem ba kijing kan do jong apa jong pi kat no kan noru la danga pan ma pi ngi ku apan mat ni kijing ku ha kan ni ko sngi bangi rakhi ya ka revival Sunday tang ka wei ka bangi ngi dai ban le ba kata kalong get back to God pai sa sisian pat show play pai daga donut daga mensim baro show play ngamut dori ka sin ndah bau Jairus ulayo I daki khamat la jong bai khon jong ya ki baki babon ki ong ilayap I biang I khot le se ka kerteng jong papa imare asyo kedup yu ngamut dori ka jeng kemen ka pamla ban batai ka bala pendap ya ka jeng jong haba ulio I ya kan ni bat lesi kala don hau ka jeng sngohun kam sim don ka jeng sngo artatien ya ka ka bau lale ba kata kalong ban yar ban ya kendo yu Jisu ban khot yu sya ka yeng baun pen kia ya ikon jong
Para bangit biit bagi parlok baro. Kat bagi nang snap ya kani ke kubur jo kajing syakri leng ba. Jong kani ke nok pai sengi. Ha kani ke sengi baka palang ke penlong yang kajing seng yalap. Bat kani ke sengi bangi rakhi kum ke revival Sunday. Ublay utip yang apa dia pi kum mangilong. Ngilong ki balong kerpang ahmat jong ngilong special ahmat jong ublay. Utip yang apa dia pi kum bangi ngilong. Sayang apan kedau say parlok biit ya kawai kajing sisa. Daitang mau ubalaban ay ya pi ya kajing suk. Yohanes kat sawar pu nyau ong ya kajing suk nga eno ya kajing suk jonga nga ai happy kum baka perthai ka ai nga ai ma nga happy wat ki kuslai na ga donut jong pi lemni wat septing pi don kam jing suk pi don kam jing kemen pi kwa ban pen kia ya ga donut bala mong bala pat bala pra pi kwa ban solve ki problem ki personal problem ki family problem jong pi para bangai bait kawai bat thang kawai ka bama pi phila ban le ka long hagani ka sngi phiru ko mujairas phila ban kot jingmot ban let ban ya shem ban ya kendu sa si sien pat yau jisu let kumba philong let klam kanu ka jing sngo artatien let rengkat ba ka jinget ka bas kem let rengkat ba ka jingkut jingmot ka basai ba penyui bala daule eki kamba baki kampala ka khon jong jairas bat ka yeng jong jairas unle akum taru hanga barapi batkat bagadang syong ban pen kre ya kani ka kubor kala sawa ka tu ka jingruai balarwai deki gai tharu ngan puli ka ketien pareng kum bala tho ka lyrics ka ongkum ni I must tell Jesus all of my trials. I cannot bear these burdens alone. In my distress, He kindly will help me. He ever cares and love His own. I must tell Jesus. I must tell Jesus. I cannot bear these burdens alone. I must tell Jesus. Jesus can help me. My Jesus alone. Para bangai bihit pila ban im hajan jong ublay la ni jengai na ublay pila ban long serious bat ublay la ni haduk menta pimpat long serious bat ublay compare ka jing sisa ka basai ka long ngiat leng bai ki jing ngiat leng bai ki problem ngiat leng bai ki jing syam ki babon jat ka jing pi kloi mo ngi kloi mo ban le akum bale au jairas ngi kloi mo ban le akum bala tho ka ni ka jing ruwa ban le show niu kan rat ban ya thu yo ba ki jing ke bangi kan do ki long ki ba krau ki bangim don bor ki bangim la ya ka ban kit ban ba ya ki daladi bataka bola jong tip da ka basai baladangi thu ya ki jing kit jong ya u ki jing dan kam bat ki jing syam jong ya u on ya rap yangi namar ma u bat tang ma u hi u bala ban le kum ta ha ka jing em jongi tong ni adwai Shua bangin let show blay ka jing duai ki para banget biet bagi parlok hangno pi pila bandon pis ngap pi osngo ka ktien ka jong blay nganget scam bagani ka de ka sngi ka bau blay u ya ken jing ken bat nga bat pi bat hatu kani ka de ka sngi mo ba manga pat ma pi kum bau jaira sumat ngin mat ni ki jing kerku bau blay un weng ki jing bang ya kendo ha ka jing ya lenti jong ka jing em ha padang ni ka khlam na khot ya pi kani ka jan mit la ka long kum ta ban phai shu ban let shu ban brat lot na dong sedong hau bat ban yo i bau non ra si sai ka jing khu bathama yangi haki yang ke sam jong i ro kum jo ko pa jong i ba ban ngi dap da ka jing sngongu ya me na mar ka ktien ka ba em ka ba me malakren ai ba kani ka ktien jong me ka ba me malakren kan ha ba ka khandau ka ba ba kan penlong ingi atrai banginum susong song klik ti rengkat begini ki jingkit ki bangingi syam ngi kendo bat ngi mat laki long ki jingpang laki long ki problem laki long ki jinge laki long ki jing syam jongi arab ingi ni ka janmiat bangin le akum bau jara sulale ngin ra ya ki syam atrai ngin yu i ba ma me batang ba me hi marwei meron ka bor ban weng lut ya ki baro bat pan thamai pat ya ka jing em jongi ya ki yang ki sem jongi oh ya ke em lang salang bat ka perthai keren kan rat lang bagani ka jing sisa juga ktien jo me bat ikitu ki ba me mala keren ki balawan bat ra ya ke jing kit jo ki ha me ai bakin mi ne ka jing seng rekat ba ka jing shaman siem ban sngu thu
bama meshi sya melong ka jubahap ya ka jing syam juki baro haka kertengu jisu ngipan amen.